la penlong ya ka mock drill ha ki jaka ai jing sumar ha kaleng kari Mynta ka sngi kum ka jing pen kre ya ka rukom ai jing sumar bakrki halor ka jing pang COVID-19 kumbashi spa san punyong ngut ki breu ki laya bit thamai na ka jing pang COVID-19 ha kari ha ki niki apsaw kan ta baladep ka jing koit Mynta ka long khandai phupra poin phra na ka shispa ka president kari ka Draupadi Murmu ka labanjur halor ka pule puthi jong ki kanthai bat khot ya ki kme ki pa bat ka imlang ka salang ban kan tiaw ya ka pule puthi jong ki khna kanthai bat ya ka jingpen Khubor ya ki long kme Katanat boarding but Defense Research and Development Organization DRDO kilaya soy ya ka Memorandum of Understanding na ka benta ban pentrei kam ya ka Early Warning System na ka benta ki hydro project but power station ka Center for Economics and Business Research kalaong baka India kan sawan balai ha ka perthai ha ka jingkiu ka yo ka kot hapo usnem jalai phusan na ka kerdan ka basan ka baka don Mynta